so sit pang ai kublai nam tu jong pi baro ke man para i jonga ke so tna ban pe ke channel ka ding lan tip nang way to heaven ublai ke jing su nya ban ker khu gudo e ke chim ke jong pi ba blai nang yo ban dan kam ke chim ke jong pi ba nang yai klan nang yai kiu nang yai raham ba nang yai sana ke chim ba ke jam sim kalau na kajing persang na kadang ke jongi ru ba kum na bagin la ban rai ke ten ke jong blai nam ta jong pi wei kum ki bangai ke kiba kiba thon ki jong ublai khnang ba pin yo shu ya ga ten ki jong blai nang san shu nang kiu shu kham tam e nang yai klan shu en ha ga chi em ke jong pi e ha ga ni ga sni man tang adan ka man ga ten ki jong blai ka ba mi dan kam ni ga ten ki jong blai borobor na koi ka por sa koi ka por ha ga ni ga sni man tang adan ka man ga ten jong blai na ga gospel Matthews na ga nang ma khat wei du khat ba at pu ra ter kaktin ke jom lei ka ang kumne ka ang wan nga pi baro ki ba thaj mat ki ba khia ka jingket te ngan pen jam ya pi wan nga pi baro ki ba thaj ki ba khia ka jingket te ngan pen jam i pi ko ki prab ye jonga kani ga ke jing khat ke jong blai ya ka jim ko jongi i wei ki ba dan ha ga ni sla jong ni ka per thai nama blai ba ublai ba ngi shakri ublai ba ngi nyai ublai ba ngi tip udai ublai ubam damon maka wel kaman sem kan hapleng ke jing kordo dan kan hapleng ke jing jenjal dan kan hapleng ke jing pang ke jing sitam kan hapleng ke jing kit ke bakhia nang rada ka tin ke jong blai pinlap borobor ba ublai jongi bangi ngi shakri omsha yangi bangi wat tang ke jing khuslai ke barret ke bangi ngi kit halade nang rada ka bible borobor ka ong ublai ong ba pi wat khuslai syapang ke jing ke jombe kai ke ba pin pam kai ke ba pin kop kai ke ba pin san mana hang no pin sa kai ke ba pin le wat khuslai syapang ke ba la shai wat khuslai yeki ke jing ke jong pi haba nama ulai pitip ne ba ulai ujongi ulong ulai badak tak jingi but ulai jongi ulong badak tak jingi cisia nak ta jim jon sepenak ta tau u ong ikni kikin din ong wan hang pi baro ki bathaj ki ba khia ka jingket dengan ai pi ki jingjan kamun ki jingkit ki jong pi ko ki para bne ulai utip ya ka jingkit ke ba khia ka jong pi ulai u iu ya ka jingkit ke ba khia ka jong pi ulai utip ru ba pi dan hapleng jo ka jing khia ka jim ke jong pi lagade ki jingkit ke ba khia nam ta ka yeng ka sam lagade ki jingkit ke ba khia nam ki khon ki ti lagade ki jingkit ke ba khia nagam ta ka jing dei ki jong pi si korim si lok si kmi si pa lagade ki jingkit ke ba khia nam ta ka pi dan hapleng ke jing pang jing stam lane ka yeng sam ban ki ba pang ba stam lane ka jingkit ke ba khia nam ta jong pi kum ki nong yalam jong ka snong ki nong yalam jong ka ri lane nong yalam jong ki ba pher ki jaj balang ki badan ha ka ni ka perthai ti ko ki para bi changa kan no no ka jaj jingkit ke ba pi ket ro ha ka jim ki jong pi tu nam ublai u jongi u hot bat u ong wan hanga pi baro ki ba thai ki ba khia ka jingi ka bot ko ki para na ka jing khot ke dei baro boro ublai u jongi khot ya baro khai na da pe pinyo sno ya kini kente na ba ublai la it kata da ya ka persai ya ka persai la kun thup lang ya baro la khot e pi ko ki para bi saka jing la doi kumun la khot e pi baro kumun ha ka ni ga khot u jisu u ong ba wan hanga pi baro kebon baro amde tang uwei at amde tang ki kristan dan amde tang ki ba ya baro khat kat ki ba yo sno bat kat ki ba ngai ya ka tin ke jong u ki ba shanya u ki ba kwa ki ba thrang ki ba sno thu ba pidan ke jingkit ke ba khia ke jim ke jong pi ba pi kwa ban yo ke jing ja thai pi ka ban yo ban like na ta ka jingkit ke ba khia ta ka jingkit ke ba khia let's say kapan te kapan khom ya pi let's say kata ka jingkit ke ba khia kapan lam rawi pi let's say kata ka jingkit ke ba khia kapan jinja kapan coordinate ya ka jim ke jong pi yo say kata ka jingkit ke ba khia ka ba pi dan ka tu no ke jing su ka tu no ke jing ke man ka tu no ke jing like no ke jong pi ka tu no ya ka jing e ka tu no ya ka jing long ka wa ya ka ye ka sam ke jong pi ko ki prabnya teng kata ka jing long kata ka jingkit ke ba khia ka jing teng kapan tiang la ne kapan atu tiang la ne kapan phaidin no ipi wat na ublai ro te kum ta ko ki pan ublai u khat hakani si man ta bo wan hanga ki baro ki ba thai ki ba khia ka jingkit te ngan pen jam
kabut ko ki prabe cha ublai uam ka jingkit ke bakhya tri wan ra no ha u ai tin o wanum kit halade ko ki prabe namar ngatit scam ko ki prabe cha amdan ubri ubakwa ban kit ya ka jing khuslai amdan ubri ubakwa ban kit ya ka jing pang jing system amdan ubri ubakwa ban kit ya ka jing kurdu ka jing jinjal ka jing kurdu baro ko ukwa ban light nuit na kita handrai kitina balai ba ki bri par kit ya kita ki jing pang kita ki jing ya kita ki jing khuslai ya kita ki jing du ka jing kurdu namar kitina ko ki prabe kata kandai ke bapi mon bapin kit hendrai lapun kit jubor ya pi hendrai lapun kit jubor ya pi ya kita ke jing yale kita ke jing jinjari kita jing pang jing sitam lapun kit jubor lapun tongrong ha ka jing ke pi balai pitenan namar ko ki prab etna namar uta ubaman ubalong unong shun ujonga jopi saitan uta pitino umpa yang ai borobor bangin kemen umpa yang ai borobor bangin bang jingsuk bangin ya daga jingsuk umpa yang ai borobor ko kipoda bangi ngin ya daga ta jing palai misien nakta da pe pha haga jim ke jongi borobor dan be jing dan be jing le dan be jing duk dan be jing duk dan be jing pan sistem balai nama uta ubamat wan borobor wan pen shai ke jim jot wan borobor ban ya le jim jot wan borobor kan bakumdo kan ban recorded ya ke jim ke jang amen dan dai uji su khat ko ki pala jaha kan ya si wam tanan to jang pi igoi bi wat uang wan hanga pi pala ki ba thai ki ba khia ka jingket ngan ai pi ke jing ja thai ko ngan pen jem yo tai jingket ki ba khia ka jang pi ngan wen no ngan ai pi ke jing sut nama uji su ang naga gospel ko jong yonus naga nang ba khatsau naga khat ki ba ar punyo ko ki pala kani ke di jingkular ko jong uji su habangi wan ni she uji su ang kum ne ya ka jing sut nga ino happy ya ka jing sut jonga nga ai happy kum ba kata ka percaya ka ai nga ai manga ikong ya ka jingsuk jonga nga no happy nga happy nga ka jingsuk jonga kum ba kata ka percaya ka nga ai ma nama boleh uji su khot yang happy ba kata ka jingsuk ka jongu kata ka jingsuk ka ba palat ya ka jing syampang ka jongi ya kata ka jingsuk ka ba kum ba kata ka percaya ka ai lane kum ba kata ka spa ka pho jonga ni ka percaya ka laban ai ba kata ka spa ka pho jong ni ki ki boro jonga ni ka percaya ki laban ai happy and they ka jingsuk ka jong uji su ka ba ai kalong ka bapher na paro na tataw jisu upwa yang ai bangi nyinyo diang yang taka jingsu ka shisha ka jingsu jong ka sim ka jingsu ka do na ga jingsu jong ka sim te ko ki pala bi ja kum no nyinyo ban lai na ka ni ka jingkit ka bakhya ka baning kong ka de jisu ong wan hana ka bot ka baning kong ka yang i bagi don ka ngin wan she jisu ni wan kum no min wan kum ba philong wanam kwa ba kum kiwe kidon ki ba prakhat kum ne ba prakhat kum ne ki ba ngan sale she jisu ondang la ka ba mot ngan sale she jisu ondang la e ekne ngan sale she jisu ondang la kham he ondang la te le uta kum ta ki bu teng ye ka ba kin wan she jisu krus ne ngan ang phiko ki problem kum ba philong to wan kum ta hi nama ublai udon kami pi kumba pi long amdan kam ba pi pin wan cha pin biang cha la de pin bha cha nama ko ki nginum la dala de bangi ngin kala nginum la de bangi ngin phai nginum la de bangi pin bha cha la de ande ngidon kam ya ga jinga la ka chong pe tinang ta kumba pi long kum ta hi to wan ken ko ki problem na ublai khat yang ha ba pi kumba pi long wan la pi dan ke jingket ka ba khia la pi yol se pla kum le kana ka kam ka ba bakla yol se pla le pop ka jing ka pi yol se pi di ka kya pi dan ha ka jing te jing kum ka drop yol se pi dan hapna ke jing pan so kumba pi long kum ta hi to wan ken na ublai kwa pi kumba pi long kum ta hi khat ipi kenapa ada ko kita wan ringkat ke jingkit ke bakhya chwe wan ra paro ke jingkit ke bakhya chwe amdei ba pi pin e no hayeng amdei ba pi pin ong ba nganda la chana kani ba so wan ra ke jingkit ki jang pi paro so jisu bat ko ki pra bidang ngan ang ipi ko ki pra wan da ka jinget baro apa pi wan da ka jinget baro how blai pi ra ka jingkit ke jang pi baro pi ai ti no so jisu pi don kam ba pin ai ti no so jisu ye jingkit ki jang pi baro ka jing khuslai ka jing pang ka jing duk ka jing kudu baro ka jing jele ki baro ka problem ke jong pi dan ka ban ai kino sha uji su nang ba mo unjo ban penduk tang no ban pen destroy no kita ki jing yele kita ki jing sneo kita ki jing akit ki ba khia ka jong pi ban ai pi gen jing ja thak ke ba shisha ko ki pla bi dam pe ha do khat ke ba an pun dai uji su u ai ya ki ya ka ni ka kam ong kum ni ong
to sim ya lungkor jonga happy to hikai ru nanga nawa nga uba lului bat uba red ha ka dono te pinsim ka ba ja thai hakiman sem jopi phi kumno bhin yo jing ja thai kum ba ra ki jing ki ba khya jing da ka ban ora sa uji su ina ka ban ana sa uji bangidan ka ban sim na uji su ke ya ka lungkor ka jongu kumno ngira kay ko sim ngira ka ban sim ya ka lungkor ka jong uji su ang to sim ya ka lungkor ka jonga to hikai ru nanga nga uba loi le ba red ha ka don phi uang no to sim ya ka lungkor to hikai na u pe ya ka nuksa ka jo uji bud ya ka nuksa ka jo uji bud ya ka ika ba mu hikai but katakan kan ya lam ya pikin sha ka jing ja thai amen katakan kan ai pi ya ka jing ja thai ka man sim ka jong pi amen de ko ki prap ida nganang pi haba pi dan ka jing khuslai pi dan ka jing pan stam pi dan ka jing kit pakyam kita bar on ralu how Jesus I know but anda bila one show Jesus kan mau ya kan ko ki problem haba pi let pai no sna Jesus but nganang pi ka wai pa nganang pi wadam le ringkan ta ka fikit yang itu jingkit mende pen thli ala de but sim na uji su ta ka lungkor ko jo uji su kus ba pin kit ka lungkor ko jo uken hala ka jong ko chi im ko jong phi but pin hikai pai ka nuksa ko but bod ka chi hikai ko but ha ka chi im ko jo khnang ba ka man sem ko jo phi kan yo ka jing ja that amen te ko ki pra bi jo kan ne ka de ka tin jo na ma ka lungkor ka jonga ka lang ba jam ba ka jingkit jonga ka lang ba sting phi kit ya ka lungkor ko jo ublai kit ya ka lungkor ko jo ublai Kalau lingkar ke jomble kalau ke baca pakai jingkit ke jong kalau ke bersting. Sim yang lingkar ke jomble berkit ya ke jingkit ke jong ublai. Hak jim ke jong pikin. Nama kata ke day ke ke lingkar ke jomble kalau ke baca pakai jingkit ke jong ublai kalau ke bersting. Kum kan ke jingkit jong kan ke doa. Nang tada ublai berapa uji su ong berapa kum yang aku buat khuslai. Berat no kai ke bapin khuslai. Balik bapin khuslai. Wanang khuslai. Wanang perkat pai ke bala syai. Wanang kunta. Ukam umahami berapa nama balai ba. Utip kita lingkor jangan kita percaya kalau kita bakia kijingkit jangan kita percaya kalau kita bakia lingkor jangan kita percaya kalau kita nang tahu orang tuan hanga pi baru kita percaya bakia to simru ikal lingkor ke jangan to hikai nanga nga ubal lu ubal red ka download te pin siam jinja thai ha ka men siam ka lingkor ke jangan kalau kita jam bagi jingkit jangan kalau kita percaya kani gede ka krin ke jangan beri ka kran ko kita nama Petrus uang nakalon nakasiti ka baning kau jogu nakalon basan nakat banyak kau nak apa pi berat nak halo jogu ia kijing kuslai jogu baro na uplai jing umka apa pi pinkit kan jat ka jing kuslai haga jim go jong pi nakara ong pa wat kuslai uang wat kuslai handai haki ke baro uang to duai katin jom kau wat kuslai handai duai apa pi dan kijing pan distam wat kuslai kumno ba pin sumar kumno ba pin yo jingkia chano pin lei ban sumar handai dan ka ba pin duai ban pan na boleh ban try kan ni kijing pan distam ko bangang ada nan le kumno apa pi duai pi tho show boleh on ai pi jawab amen ka jingkit ke jing kuslai ke jom pi baro ada lese pi dan ke jingdu jingkudo wat kuslai da wana perkhat ya sa banga jingdu jingkudo handai pai show duai show boleh on play ka lat TV amen but ko ki pra bisa how pi dan apa yang ke problem ka yeng ka wanam ki kuslai kumno ban le kumno ban baik kumno ban ba em duai show boleh kan na ublay pai show boleh pan na ublay on ai ki solution na kam taki bolak ki problem ri na pitim nang ko ki pa haka persai ublay em da sipun ki problem haka persai dan lala ka jong ki problem Yusai ke jingyo je aka yo ka koi aka khia ane aka mai ke ji jong u ka trai ka ta jong u ka lai ka wan ki jong ka shong ka sa jong ka bam ka di jong u ka ji de aka yeng ka sem ki kun ki di kum dam par ka aka pertai ubre udan sibun ki problem and they pitin pangkal ka deng solution but ka ta ka dei ken uchi su ulong ka lat jong ka jian jing lat ya pina kita ki ka solution ka dei tang uling ba uchi su kristen ta uchi su khat yang ai pi wang to wan nga pi baro jingkit ke bakia kaba pi thai ba pingkit ya to jingkit ke bakia kaba pi kit aka jim jo pi ublai utip ba ublai ui i ya ka jing thai ke jo pi ublai utip ya ka jing khia pi na da ublai khat pi ko ki te ha kani kana si ga bam ta ko ki pra ba nan ang pi ai na jingkit ke jong pi sha ublai ai na jingkit ki ba khia ke jong sha uchi ba sim ya ka ta lingkor ke jong ublai ke jim jo pi kit ya ke jingkit ke jong nama ka lingkor ke jong ko lang ka sting akan ka bajam ba ka jingkit ke jong ko lang ka sting amen te pinyo ka jing ja thai ka jing jo ublai u i pi ko ki pra bi ja nak ta da ko ki na ublai ong ban hanga pi baro ki ba thai ba khia ka jingkit nan ai pi ke jing ja thai ai ti no sha u berat lagi jingkit ke jong pi ba ngan ai pi ko ki pra bi ja hawa pi la wan cho jisu kris kan ma ko ki pra bi ja wat nam long beng kum jo and they
penkelai lau jong ke cim ke jing ai ke jing kelai jing penkelai ke jong play kan ya pensial ha ke cim ke jong pi ai ba ke jing penkelai ke jong play katakan yo pen thamai ke jing ke jong pi kin namal ko ki pra bi yo le se pila phai cho play pila dua cho pila pan play pila shakriya play pila IT lot ke jing slai ke jong pi han ana pila mi no na ka yeng ke jong play pinang kit sa kumju pilih si yeng pinang kuslai kumju pinang long yang kumju ne wat ai ba kumda apa pila doai shop le pila IT shop le kit ke jong pi wat undang kam shop ban kuslai hang ta kin ka ba uplai un sayo kin ban thau la thau lin tin am ta jong pi kin ban ba uplai un sim no un weng ne tu jikit ba khia ka jong pi ban ai pi kin yak tu ka jing cha thai ka ba shisha ha ka man sim ku pi amen the uplai ku kipra bi chau I ti pi ta na ta da uplai khot ha ka ni ka si gamta campaign ko ki problem pinang kumno campaign pidai kin pidai ki break ba kumno yo se pinang ki ba lang ngap aga kya au drop ane yo se pilale kan no ka kam ka ba sneer ni ba sneer ta yo se tu yo se pilale kan no ka snam ka ba jakya nak ba jakya tam haga ni ka pertai ya se ka pertai kala kan ta pi ande kan ma ko ki problem ublai ju kan ta ya na ublai khat pi baro tu ong wan hanga pi baro ka jing ki ba thai ki ba khia ka jing ket wan ai ka jing ket ki jong pi sha ublai ai pi ka jing cha thai amen nama balai ba ublai jong I ba ublai ba ka jing I ba kan rai jing se ba ai e ba map e ru ko ki pra te na ta da ko ki pra hai sha ublai ai ti lo yala de ha ka jing ka jong pi ya ka jing ket ka jong pi baro ba to sim ya ka lengkor ka jong ublai ka jing ka jong kit ya kalingkor ke jong play jim jong kit ya ki ya katakan jingkit ke jong play jim jong ya katakan kan yalam ya pisya ke jing jatai ke basisya amen boleh dia pun kurku ya ke jim ke jong play ngangit scam ko ki pra be jam ba lan pi1 se boleh dak jingit baro dak download baro dak mensim baro pi IT no sya sya u ye ki jingkit ki ba khia ke jong ngangit scam jing jatai boleh pun kret nan ta jui pun jo ya ke jing boleh amen boleh dia pun kurku ya ke jim ke jong pi anh ngồi mấy có pa cái đi cái bò cái đi cái mặt cái có đâu mà ai cái đi cái tiền cái cho mấy cái keren và có trai bên mấy ông mấy khát có trai chỉ số mấy quan hàng api baru cái thay cái kia cái chính kết và mình nhớ bên ai cái chính giá thay cái bác sĩ cái chính cái chính cái trai cứ cứ mà mình cái đi mình para bây giờ chúng tham tâm đấy có pa giờ sẽ kita nak cái chính kết cái bác kia sẽ kita nak cái chính cái chính là sẽ kita kalau long long xem có pa bên cái chính dan sibun cái chính pang chính tâm là giờ sẽ kita sibun ada cái problem cái chính cái chỗ cái này có trai cái này hàng này sim tangan dua cái pa bây giờ nam ta jong cái cái rai yarap kita ai bikin pai semi kita kini semua kita jamin kini pediang kita jamin abat bikin wan semi kini wan rai jikit bakia kita jengki semi kita bat kena makin yo kita jatai tang nama kita nama me melong ublay bala ban ai kita jatai om dan sudah kiwei kita di tang 5 jam kun kuma me kini pong sa para naiti nasional kini Jesus ublay nyo ban kurku ya kita jengki kiwei